Mynhyndai ka long kumba mynba dang sngewthuh ka ïakren ïakhana ka ktien ka thylliej u khun bynriew bad u laiphew mrad u laiphew mreng. Ha kata ka juk la jia ba la dum noh ka pyrthei, ka sngi bad u bnai kim shym ai shuh ïa la ki jingshai. Te ym ïohi sngi ïohi bnai satia, don sa tang ka jingshai byrngut byrnget na ka jingtyngshaiñ jong ki khlur ha sahit bneng. Te u briew bad u mrad u la sngew lyngngoh ngaiñ heng teng heng ha kum kata ka por. Hangta u khun bynriew u la kren ha ki mrad kiba kham heh bad ba kham palat ka bor. Nga u khun bynriew nga ai ka hukum ïa phi kiba long kum ki nongpaw khmat ïa ka jingheh bad ka jingkhlaiñ. To leit mynta, to ïeng da ka pyrta ka shula, to pynbna ha u para laiphew mrad laiphew mreng baroh ba kan long ka dorbar bah ryngkat ha khmat jong nga u khun bynriew bad ha khmat jong phi u laiphew mrad u laiphew mreng. Ba ha kata ka ïa bad ka por ba la buh thik yn ym don uno uno uba jah dorbar ban ïa pyrkhat ïa pyrdaiñ na ka bynta kane ka jingdum ïong ngit ka pyrthei ba ngim ïoh shuh ïa ka miet ïa ka shai kumba ju don ka sngi mynsngi bad u bnai mynmiet. Kata ka khubor ka la par kylleng haba kata ka ïa jong kata ka dorbar pyrlun ka la poi bad la ïa don lang baroh. U khun bynriew u la ïeng kyntu ïa ka dorbar. To kren mano mano na pdeng jong phi u laiphew mrad da kaei ka buit ne da kaei ka lad ba ngin ïoh biang ïa ka sngi ban dup shai i biang mat kum ka por mynshuwa. To kren lada long kaba dei yn ïa bat, lada long ka bym sngewdei yn ïa kyntait. Nangta la jubab u laiphew mrad, ko khun bynriew, ngi long ki mrad ki mreng, ngim tip kaei kaba dei bad kaei kata ka bym dei. Namar kata to pyrkhat to pyrdaiñ hi ma me ban long ka jingdei jingbeit ban dup ïoh biang ïa ka jingshai jong ka sngi bad ïa ka jingshai jong u bnai. Ngi ap kdok kdok ban ïoh ma me ba kan shai ha ka pyrthei. Ka jingdum ka pyrthei la ong u bynriew ka dei na ka pop ka sang ka lait ka rem jong ngi kiba shong ha ka snieh ramaw jong kane ka pyrthei. Lane ka lah ban long na ka pop ka sang ka lait ka let jong kita kiba shong ba sah ha suiñ jong ka sahit bneng. Te namar kata ko laiphew mrad laiphew mreng baroh, to sngap ha khmih, ngi ngim sngewthuh bad ïohi ruh ngim ïohi ïa ka jingmut bad ka jingleh jong ki blei kiba na jrong bad ha tbian. Na kaei ka daw ba ym mih ka sngi, ba ym mih u bnai? Namar kata nga u khun bynriew nga la kylli ïa ki trai kynrad ba kin pyni da ki dak ka shin ïa ka kylli ka pyrthew jong nga u khun bynriew. Na ka bynta kane ka dum ka pyrthei, te ki blei trai kynrad ki nonghukum ki la jubab ba kane ka jingdum ka la jia namar ka pop ka lait ka let jong kiba tip ïa kaba dei bad kaba lait. Kumta ma nga u bynriew nga kylli ha ki blei trai kynrad, kumno ba ngan leh ma nga u bynriew u bym hok u bym biang, uba don ha ka pop uba don ha ka sang. Da ka tam ka duna suda, haba nga dang ïohthiah nga la phohsniew shaphang kane ka dum ka pyrthei, bad ba nga ïakren bad kawei ka riewtymmen kaba i don burom bad shemphang ka batai bad ai buit ïa nga ka ong. Mynthaw ka duwan kñia, ba mynkñia pynjaw snam ïa u kynja mrad kynja mreng, ba mynkñia halor ka duwan dupat da kaba mynot pynduh ïa uta u jingkñia. Ryngkat ba ka kulal ka mardar ba biang jong me ko khun, kat ïa uno uno u laiphew mrad u ban kohnguh ban long ka jingkñia ha duwan jong me. To kular ba men ai ka jingai burom ïa u kat ïa kaba u kwah. Kumta nga la kyndit noh na ka jingïohthiah bad nga la ong ha lade, pleng nga phohsniew ïohthiah. Kata ka briew kaba la hikai bad batai ïa nga ha kata ka jingphohsniew nga tharai dei ka trai kynrad nonghukum. Namar kata, ko laiphew mrad laiphew mreng baroh, to mih uei na pdeng jong phi u ban wan long u jingkñia ban shah ot ïa la ka ryndang ban pynjaw snam halor ka duwan kñia jong u khun bynriew ban shai biang ka pyrthei. Hynrei na u laiphew mrad u u laiphew-umreng baroh, ym don ba ai jubab ïa kata ka jingwer u bynriew. Ynda kumta, u khun bynriew u la kylli, ko laiphew-umrat, ko laiphew-umreng, hato ha kane ka dorbar la poi lut ne dang don uba jah? Ha khmih ko khun bynriew, ong sa u laiphew-umrat, ngi la ïa wan poi baroh, hynrei sa tang u ma Lailyngkhot ma Lyngboit um don, uba dang jah dorbar da tang sa tang ma u. Ko Liengthang Liengïong, la ong u bynriew, to khie her stet ma me leit shaw kloi ïa u ma Lyngkhot, me uba her na suiñ, men sa shu rah ïa u ba men wan kloi. Hadien katto katne, u Liengthang Liengïong u la wan rah ïa u ma Lyngkhot ha khmat ka dorbar, bad u ma Lyngkhot u la sdang ban kren, u ong, ko khun bynriew, bad ma phi u para mrad para mreng ba ïa don ryngkat mynta ha kane ka dorbar Blei, bad ba khraw burom, ha khmih nga la wan katkum ka hukum ba don bor jong phi ka dorbar. Hynrei aïu ngan leh ne aïu ngan ong, nga uba rit ka bor bad ka buit ruh ngam don. Ko ma Lyngkhot, ong u bynriew, u Liengthang Liengïong u la pyntip pynsngewthuh ïa me kumno ba nga la lah ïakren na ka bynta ka jingdum ka pyrthei. Bad me la sngewthuh ïa ka jingthew jingmut bad kitkhia jong kane ka kam ba don burom. Ko ma Lyngkhot, to shimti hi ma me ïa kane ka kam ba men long u nongsaid nongthew bad kum u rangbah khraw jutang uba kit ryndang ba men aiti la ka jingim na ka bynta ba nga u khun bynriew ngan bujai ïa ka jingphla ïa ka pop ka sang, ïa ka lait ka let, ïa ka ryngkang ka palat, ha kata ka jingkñia shah ïap jaw snam halor ka duwan kñia. Te kan long ka jingainguh aidem ryngkat ka ïam ka ud jong nga u khun bynriew ha ki blei ki trai kynrad, ko nonghukum, ïa kata ka jingïap jingduh jong me halor ka duwan kñia. Ko ma Lyngkhot, to kohnguh ba wan long u nongkñia jong nga u khun bynriew kumba la ong ter ter. Te ngan ai ha me ka riam ka beit, ka jingdeng jingsien ha khlieh jong me kum ka jingdeng ksiar, bad ngan ai ka kup ka sem kum ki ryndia muka ka banat ka patu ha ka met jong me. Bad u tdong u rynñiaw ngan ai ba men long u nong, ba men long ruh uba nang ha ka kynih ka phawar, bad na ka kynih ka phawar jong me ngan tip ma nga u khun bynriew ïa ka janmiet janshai, bad ngan da khot kyrteng ïa me u Marngon bad u Marngwiap. Namar men ym long shuh uba lyngkhuid lymboit, namar ba me la deng me la sien, me la kup me la sem, bad ym lah ïohi shuh ïa ka doh ïa ka shyieng kumba long mynta. Te kumta to kohnguh ba men ïoh ïa kita kiei kiei kumba nga la kular. Ko khun bynriew, ko laiphew mrad laiphew mreng baroh, ong u syiar, a nga u ma Lymboit u ma Lyngkhoit, ïa ka deng ka sien ngam don, ka riam ka beit ngam don, nga lymbiang tang ka doh len suda, nga kyiuh nga sheptieng ïa uno uno u para mrad para mreng ba thap kem ïa ka doh ïa nga u bym lah ka phet u bym lah ka her. Namar kata nga shong rieh hapoh ñiun hapoh saiñum ba bniap ba thaiñ. Te da ka hukum jong u khun bynriew ryngkat jong phi ka dorbar ba phi la phah ïa nga, nga la sngewthuh ïa kata ka kam ba la tyrwa u khun bynriew ïa nga. Hynrei ko laiphew mrad laiphew mreng ha khmat u khun bynriew, to ïa sngap to ïa sngew ba u khun bynriew un leh ïa kita kiba la kular, bad nga ruh nga la kular ba nga mon sngewbha ban aiti ïa la ka jingim. Te katkumba la buh la kren u khun bynriew, to kan long kumta ha nga. Nga la kem ktien u khun bynriew. Nga lulum shisha ka dorbar dorsha ïa phi u laiphew mrad laiphew mreng na ka bynta ba dum kane ka pyrthei. Kumta kumba nga la batai ha khmat ka dorbar bad haduh kine ki ktien ba khatduh jong u ma Lyngkhoit ba kan shai ka pyrthei da kaba pyndep ïa kita kiei kiei baroh kumba la ïakren beit. Te mynta to ngin ïa pra shuwa na kane ka dorbar bad ïa ïoh ïa bam ïa thiah pyntngen ïa lade ïa lade. Bad phin sa ïohsngew ïa ka jingknieh ïa ka phawar u ma Lymboit lai sien lai por artat, sa ïakhie na kaba thiah na ba dem, ïakhreh ban wan sha ka dorbar ha khmat jong u bynriew ban ïoh pyndep pynbiang ba kan shai ka pyrthei kumba long boi. Katkum kita kiba la kular jong nga ïa me ki Blei Trai Kynrad, ki nonghukum na jrong ne na tbian kin ai ha me, to wan mih sa ha ka dorbar u Bah Itynnad Dondur Marngon Maryngwiam. Ngan long ma nga u ksiang bad u nongkrat lynti hapdeng jong phi ki nongbuh nongthaw bad u bynriew. Bad kum ka jutang ba thymmai ba phi ki trai nongbuh, phi ïateh bad u khun bynriew, phin shah ba ngan kynih lai sien lai wat bad ka pyrthei baroh kan shai kdar. Shaw la risa ka dorbar haba la dep ka sait ka woh jong u syiar, u Trai Kynrad ruh u la mynjur ïa kane ka jutang jong u bad tang shu la kynih u syiar lai sien lai wat haduh mynta mynne ka pyrthei ka shai kdar.